jong blai kalong tang ke yang trap nama ke yang pakidulan ke thau tang dak siar balong bahag dak por baka benang thau ke angel ke jong blai na ka mata ke briu jong blai ande ke don ke briu ke bala phai ke no try ro ke hab lit no pen prano wat ke shuk ke ba don dak benang dai nama kata ko kilo biaya le se dai nama ta jong aba jong pi akat no ke king spokesman hakat dak por ngila ba no ke briu ba tuk ba kado ngilong ke briu ba rangli ngilong ke briu kon sa da berthai ngim don ai ban ba mandi berthai ada la ke lo briu jisu ngin yo ban song juna baru trai ak shuk ki ser ba tenat ngin phong o blai un phong ini dak pan se joga jing em kan na ka ban ta jong aba jong pi ko kilo bi ba sa ka ba ha ka ban mo on ong ba hak hima ke jong blai don chu ke jing khan don chuki jing slang ni haga berthai ngap trai shetom ban yo la ka bam ban saya lagi jong ti khon ke kti an roya haga hima ga jong lai ong ta ka por don kam sho bang idang trai shetom don kam sho bang idang bam dan di naman ila don ka bel Jesus Christ junam la china bat ukeng ko kilo bi hei sa ka wei ka ba slow tanda ta ka hima ga jong lai kai ka ba dhan ka long bang im chuna ba trai la bi bai kitab jong thau no a phoi ba sao om na ba u play unyat no ya baro unyat no kumat jong ke brio jong len ktor ka jing yap kan om long sho lemne ke jing sosi lemne ke jing pang lemne ke jing yam don shuk ke ban shwa kila je no tin ka jong blai baca kata kalau sotan hak aku baru baju kilo dia namar ba ka jing yap kan om don sho hak hima jong lai hak ni ka pertai ngidang don ka jing yap hak ni ka pertai ngidang don ka jing pang ka jing stom hak ni ka pertai ngidang don ka jing yam ka jing sosi hak hima jong lai om ka tin ka jong lai om don sho ken uji su un sim da ka jani rumah jogo banya di kyo mat jong ba jong pi da ka por uji su un ya di kyo mat jong ba jong pi ka jong lai ba ka jing yap kan om don sho ko kilo pi menta tan pi pang stom rumah ni habla sikit doktor mangi setting ka jing yap ada ka hima jong lai kanom do chut ko kata ka jing yap kanom don sho ka jing pang kanom don sho ka jing sosi kanom don sho ka jing yam kanom don sho atau phim so na to kum kata ka hima oh katno ka long ba tiang goi try katno ka long so tenat katno ka long ba syo kumen na ka banta jong ba jong pi la dang yo ban lai su da ka hima ka jong lai tang ka wei ka mo play long kum ne kino ki bom ko ja kino la ban lai su ka hima jong play ki ba phone ki khna ka jong ye ki ni si la pna wala po nong ston ke te ke jing ke ne ke jing ati drugs ki don ki jing khayai ki don ki wi ki pop ki ba phone te na mar ka ka ten ka jong play ba ki priu ba mli na ke jing snail ba ro bo kinom la ban lai su ka hima ka jong oh hage ni ka por katno ngasno ban nang ba khot kar pa thi ki parlo paro ni ka por tongin kala ba mutno tongin phaino chau thai ni nai tino la ke jong ke chingim u jisu u chwa aso de phi ni ka por u jisu yu ki to no chong phi u jisu yu han no phi to ni ka por la phi to na gno no ka chaka ba phi don u jisu to ka ba phi u tai ka to no ke jong phi hage ni ka por na maru play unong kwa ya ko ei ka man sim kan chok chatu jok u play kwa yang i bangin lo ya ka chingim bom ju ka jong try oh hallelujah hallelujah dai namar ka to flip tip ya la ka jong ka chingim kat no snem phila ba ni me ka patai ko phi ki lo we te hage ni ka por ni long ni pelong ka jing duai lang na ka banta jong phi ki par lo paro hage ni ka por banta tong ilai lang ka jing duai ko pa bi e chung ba play ko kan rat ai bi ne khti em jom ka long do lan sinam ko ba kal ki bios niaw ya ka khti em jom ko try chiso ki ne ka long prio ba ko ba jom ko try na ngai ko try ki bios niaw ya ka khti em ka jom na ngai ko try ki snap ya ka khti em ka jom na ngai ka try ki no ya ka chim bom ju ko try mi snai ya ka wei pa ka wei ka man sin mi snai ya paro kai ka ta ni ka pora play